Ki para bangit bat ki parlong baroh kat ki bala banyak sengu igani ka Bible study ka ba sesisin pat kum ka Balang Lumshyiap Presbyterian Church Jingwanpat pdeng jong fi ngi ai kublai fi ka kerteng ka jong trai jong Jesus Christ balong ukhon blai bat unong pin em jong ka pathai tengin pdeng pat sesisin da ka ba ngin ya pet pat sa ka benta ka ba bot jong kani ka gospel Mathaios ka nong barsan nila dapat yakini kita yo ya ka benta ka baningkong ka balong ka PHARSHI jong ki sphongot ki thaisati dimenta pat ngin ye puli siphang ka weipat ka PHARSHI bat kata kalong ka PHARSHI jong ki talent ka bangi syam na do ka khot ba khat saw hadu ka bal life ho te sho bangin ya chkhamat tutung ni dwai a try ublay bo pa jong ni bhabning sesisina trying aingu emi bamela play lot ingi pat bakum ka balang nyo ban penlong ni ka Bible study hagani ka singi kat banginang ye puli shishu yagani ka gospel Mathaios kalenong ka barsan try bangin sedang pat ban puli sipang kani ka PHARSHI ka jong ki talent ka balong hi ka wayne ki jing kai ki bakodor ki jong try jong Jesus Christ ban pen khre yangi ban hikai ngi ka bakumno ka jing pen khre ngi don kam na ka menta ka Jingwanpat ka jong a tu yarap ngi try ka bangindang puli ka ktien jomi bangin yo ya ka jing shampang ya ka jing shai ka baw mensiam u jomi hi u ai namar ngi long tang ki brio ngi don kam ya ka jing hikai ka jong mensiam u jomi yarap ingar kunrat ke bangan kran bakin long sisa kat kum goman ka jomi terus ngau ku pai gini jing rapat jungi tukar kui wei pi wei na ke bi ngau gini Bible study ke be ngap bat ke be puli lang e ktien ke jomi ni kapor na bang pa ni kini kteng Jesus Christ amen te kani ka PHARSHI ka dai na du ka khot ka bakhat saw hadu ka bak life ho kalong ka PHARSHI ka ba kham kong san hi ni ki PHARSHI ke jong trai Jisu kalong ka wei ni ki PHARSHI ki buan khamat bha na lor jong ka PHARSHI jong ki sphong ki thaisati te ngila puli sphang ka PHARSHI jong ki sphong ki thaisati ha ka ba la yathu ingi do trai Jisu sphang ki to ki sphong ki ba up yu ba da kata ka jing up yu ki thang la ki sharak but unsawan pat mo but ha ka por bo wan kum tong nong le kurim ki le bod yu tang batang kito ki badan ka syarak ka bame ki bala ban bod ka badang don ka jing sai ha ka bumat ba ka don ba phnyang ban ai ka jing sai te kata ka thau ya ka jing im ka ba hapo nani ka jing long sim jong ki nong bod nani ki bangit Jesus Christ de ha ka ni ka PHARSHI pat ni pe ya ka wei pat ka banta bat kata ka long ka kam sifang ka jing trai jong ki sifang ka jing penut por jong ki hagi jing le jong ki kum ki sakri ki jong kum kita ki bobo di tengin puli ya kini ka khot ka bakhat saw but ngin sa pet chwai mta ka sngi tang kum ka Jinglamphrang ya kani ka PHARSHI dengan puli kini ka khot ka bakhat saw but ngan puli ru ya ka khot ka bakhat khandai nabukum ta kalong kumbo brio uban salit jinglet shikawai gari ubala khot iki shakri jong u bat ula ai haki yaki spa jong u kata ka digir khot ka meningkong ngan puli hadian katapat ka khot ka bakhat khandai ngamut ka khot ka bakhat saw nang ta menta ka bakhat khandai te ondala khamslam ukandrat jong kita ki shakri uwan uyakhen batki tena kini ki atli ki khot ni yo ya ka Jinglamphrang shafang gani ka PHARSHI ka ek bajja ka ni ka PHARSHI tangan puli bania igini ki khot hadu ka bakhat khandai khat saw hadu khat khandai nabukum ta kalong kumbo brio uban salet jinglet shikawai gari ubala khot iki shakri jong badul ai ki yaki spa jong te ho wei po wei ula ai te ho wei ula ai santalan
hawai patru ar, hawai patru kawai. Hawai pawai kat bakum ke buit jong uhi, te kumni ru ulalit sela ke jinglet. Anak kumta uta ubala yo diange ki santalan, ulalit kayi bat ki bat ula penman ni ki wei ki santalan. Kumjuru uta uba ar, utaru ula yo nong ki wei pat ar. Uta te ubala yo diang ya kawai, ula leti tliu haka kendo, bat ula buri no ya ka heya usbai, ukanrat jong u. Te andala kham slam, ukanrat jong kita kisyakri, ula wan. Uyakhen bat ki. Tikini ki dekhot kilong kajing sedang jong gani ka PHARSHI. Lagi tu syafang ke syafang uni ukanrat, ubadan la ka kam ke jong u, ka korbar ke jong u, ka business jong u ila banong. But udan ke jinglet banlet. But kani ke jinglet jong u kadai sekari ke bajingai. La msim la ong hang ni bakadai kari ke bajingai rei kidan hakiwe pat ki versions jong ke Bible ni syam ba la tho bakadai sekari ke bajingai. But habau u un selit sekani ke jinglet u khot igini ke sekri jong u hawai sekri ula ai san pli ki talen kamut ki kapisa lani usbai tagamut ke ke bu ai bakin penroi hawai pan ula ai art talent but hawai pan ula ai kawai ke talent but andau lawan pai kamadian te ong ni kat khot ba khat khandai andal kham slam ka batho ba kani ke jinglet jong ni kanrat kalong sekari ba jingai bat ke jingwan phai pat jong ru ka de andal kham slam tingi kan mau ya ka e ka ba la tho ha ka lenong ba sau chefang gitu armut ki sekri wave sekri ba start but wave sekri ba bamman hakal nong ba sau ka to khat ka ba sau pho khandai la tho antu sorry ba sau fra tho ton re la dau tau sekri bamman te un ong la ka do no ukanrat jonga utut banwan tu sekri bamman usung tho ba ukanrat jong uslam banwan usimpor banwan phai hoi wat sekri uba start ni sung tho ba uru utip ekata tu kalong kumju hangni ru ba uni ukanrat wan phai dala kham slam kadi ke jinglet sekri ke bajangai tu kimot ayu kini ki bangi pulin ni inse pen tenrei nagani ka PHARSHI ngi iba halada kran be chfang ka jingi thu khana jongka kalong bo ni kunran kom kalong ka rukom hakiti ki por habo dan ka jinglet ka banne se jingai usyania ya ki jingdon jeng em jungu ha ki sekri ki jungu bar bo usyania komta kalong bo usyania baki kin penroi ya kita ki jingdon jeng em jungu bakanam syusa kut ka kam tang nomor bulet jinglet no kan sa kut no kanam don jing roi rei hak jaka ba un yo banne mu ye ka kam ki kin pentrei kom ba ki ju trelang bat u hak por bo don kata kedai kerukom ki por ki ba menchua bat kalong hadu mentaru misam bonsin ba ubriu badan la ka jong ka kam ka korbar ki jong ka business jong habo hab ne jingle u hab ban shania ya ka kam ki jong ha kitu ki badan agani ka jingtrei ki jong laban ka company laban long kono ka wei kono ka jing korbar u hab ban shania ban uda airu ya ka jing kentugan pham bakin penroi kin pentrekam khnang baga business kanya chefrang kanang roi wat haba patwan tingi sung thu ya kani kalong hi ka hagajili jong jing em jong ki brio kani kalong man ka por tekai ka jing thmu jong kani ka PHARSHI ni kong ni hang ni bo try jisu habo crunch ni chphang ni PHARSHI chphang ni
ubrio kathau bau kwa ban pen I ka bakumno kata ka jingwan ka jong sesien pat kumbau la ong ula pen I ha ka nong ka bar sau ha ki dor ki fer ya ka kom ka jingwan jong kan ja yu ka perthai kan ja yu ki banget bat ki banget nang ta da ka pharshi jong u shakri ba start ba bamman nang ta da ka pharshi jong ki phong ki thaisati menta upen I biang segawai pat ke dur jong ke jingwan pat ke jong u kan longkum no ba unwan te kumno ba un ya kren lani un panjing khen na ki briu ki jong u shifanga kam ke bolo shania haki por ki ba ki don hagani ke slakhndo kat ba ma upan umpat wan pai te U Trai Jisu ngi pulih haga gospel Yohanes bau ukran sifang kani ke jingle jung to den rei to kani ke pharsi lada shukran kilomi ka tho ya kata bau Trai Jisu lengba kani pharsi ukwa ban hikai ngi sakawai pat ka kedur nani ban peni hangi sakawai pat kedur sifang kata ke jingwan ke jung ka bakum no kan long ha ke jinge dei bat ke jing sakri jongi yu te lengbang ni farsi U Trai Jisu ku ban hikai ngi ba kadan kam ngi bangin penroi ya ki sap ki phong ye ki jing ai ki bangin la yo ki jing kerkhu ki bangin la yo nu bangin penroi susu ye ki namenta ke kam ke jong nagamenta ke jing ya chprang ke gospel nagamenta ke jing pen im jong ki parabrio ki paramensim hakani ke slakhndo but lengba kata bangin nang penjanai sisu ya kata ke jing pen im ke bangin le diang no bangin 3 minut ba kata ke jing pen im ke ba ula ai ngi kan nyaine hadu kata ke sngi buan pai pat bangin do no ya ka ndre bangin nyai sumar ngi nyai minut khnang ba kani ke jing pen im kan ne but ba ukwaru ba ngingin le yaka ba na kumta ki we ngin shimmi ki kabu yaki lat kilanti kat kumba mo la ai ngi ban pentrai kami kita na ka banta bukan long ka jingkir khu yaki we pat ki param sim ban le bhai ki tin rei kito pat ki bam sim lala yaka ban le kumta kito ki ba khen sting shafang ki ni ki jing ai ki jung Trai Jisu yaki lani ki bom tre ban sakri yu kata gurukom ban nyaine kata jing pen im ki but ki bom dan ka men sim ban ong ban ne ki kam ba na ka benta ka buram ka jung ban na ka benta ka jingker khu ki parabrio yakini on sapen sitom kat bayi ki tu pan ki bala penroi sisa ya kata ka bola ai ki yaki on sa ai ya ka nong ka bakrao kat kum kata ke jing trai jongki te hangni ngi iru ba U Trai Jisu u ai ya ka nuksa jongani ka pharsi bakaya dei bat u lani bat u blaihi wang ha ka basdang jong kani ka pharsi uang nabak kumta kalong kumba ubriu uban slet jinglet shakawai kari te ubriu uban jinglet shakawai pat kari hangni ngi I ya kata kajing yesrim ya U Trai Jisu kajing penyesrim bama u long tau ubriu ubalet jinglet shakawai pat kari utau kenran tebat kumba u kenran u yadai kam bat kibriu ki ba trai po jung ki sakri jung kumtar u blai u yadai kam bat ni ki balong ki sakri ki jong lembah kani ke farsi U Trai Jisu ko ban hikai kata ye ka jing stream te ki ai ki ni pat ki sakri ki jong ong kani bau khot bakhat sound ba kumta kalong ko bau briu ban slet jinglet chikwe gari u bala khot ye ki sakri jong ki dei ki ai ki ni ki sakri ki jong ki dei kita ki ba u ula shania lani ula nyu bakilong ki babit ban simti ka kam jong
kat ba umpat wan pai ki badan haki kata ke jingla ban penroi ya ka kam ke jong kidai kita kiba ngi ong kelum ki sakri ke jong blai kila ban troi ke no ke jat kam kom ki sakri jong blai ndrei baroh hi kidai ki sakri jong blai kelum hi kidai baroh ki banget ho trai jisu ki bala shani u kumu trai ba nong penim jong ki de hoit kadan ke jing fer ha ki jing ai kila bandai ki pastor kila bandai ki apostle kila bandai ki nong hikai kila bandai ki nong yelap ki nong penkhia ki nong le ki kambabha kano ke sap ke bola ai ki kata kadai bala ai ha kita ki bala nyo bagi ki sakri ki jong te ka bible ha ka testament ka batmai ke thu shafang gini ki jing ai ngin dapat benia ha ka sithi sikinong koren ka ba ar ka nong ka ba angumat ka baningkong ka nong ka ba khatar bat kumju ha ka sithi sikinong ephesus ka nong ka ba saw ka khot ba khandai ter tiket tu ka benta ka balai pat jong kani ka pharshi ko ong hengamut ka ngamut tu ka jong kani ka khot ka ba khat saw kawai ka benta ko ang pat bo lalit jinglet sya kawai ka ri te bad hang tu kumang omne ka ni ka ri ka bala ong ni kam dei ka ri ka batang hajan ka batang sifang ka jinglet ndre ka dei ka ri sya ka ba jingai ha ka gospel yones ka lanong ka ba khat saw ka khot ka ba ar bat ka balai ngi tip hai gini kentien ki bo trai su la kran ha ki sinran jong u shwa ba un salit no sya beneng shwa bun IT la dia ban sanar phna bat bun sha ye ka jingyap halor ka ding phna ban mi pat bat bun salit no sya beneng wang ik tu hikan tien wat ki khuslai na ka dono jangphi to nget phi ho blai to nget hangaru ha ka yim kpa junga dan bon ki pulit songne lumda kumta ngala yathu aphi na bangan salit no ban khre ka jaka yapi te hang ni i try jisu la dep ong bon salit sika yeng ukpa jung u ba beneng te ka de ke jinglet ka jingai dangi kran phang ka jingai jung ka parthai na ka beneng ka de ke jinglet ka jingai bat ka don ka kam ka ba u hapan pendap hang tei habneng kata kalong bat pen khre ka jaka na ka benta jung ki sakri ki jung u te kata ka de kani ka jinglet sakari ka jingai ye ka bala tho ha kani ka pharshi te kani ka jing ai jung u pat ye kini ki jing kini ki kaspa jung ni siam ka tu galan ka bakhadu jung ni ka khot khat saw kong bat ula ai haki ya ki spa jung te kata ka bangya kran domne bo ni ubriu uni ukanrat ula IT ya ka spa ka jung ya ki jingdan jung em jung haki sakri ka jung ki bo shania namar bayradi unumdan na ka benta ka tu ka ni por but kat bom umpat wan phai YT hakini ki sakri ki jung bakin pentre ka kam lengba kini ki jing ai ki bola ai u namba kata ka pisa dan ni ka spa ka bola ai ki bakin penroi ka kam khnang ba anda ulawan phai pan unyo ya ka ban pan jing khan naki te ngan pule ye gitu ki jing ai ki ba na German tan na gitu ki lanong na ka siti sikinong koren ka baningkong ka lanong ka ba khatar na ro ka khot ka ba saung to pin sem ya ki ye ka jingjer ka tangi ki tu ki jing ai ha ka khot ka ba saw to ter ngan supuli khandiat teong ka khot ka ban riu badan ki ba fer ki jing train riu long ujo man sim u ban trei ki baro ndrei la sam ya ka jing pen pau man sim ho wei pu wei ya ka ban pen man toy namar ho wei la sam do man sim ya ka ktien ki jing pen start ho wei pat ya ka ktien ki jing pen tip kat ba ko mujo man sim ho wei pat ka jing ngen
dau tau jo man sim bad huwei pat ki bor ban pen khia dau tau jo man sim bad huwei pat ka batrei ki kamba bad huwei pat ka jing thu lupa bad huwei pat ki jing penya pher ki man sim bad huwei pat ki thlit bonjat te huwei pat ka babatai ki thlit ndrei yakini ki baro utau jo human sim upen trei hapo da ka basam huwei po wei hala ka jong kat kumba sngewbha hi te numbah kani ka benta ka bangi pulim tan ni song thu ya kita ki jing ai ki bau trai jisu ai lengbau man sim ba khot jo jong ha ki sakri ki jong ha ki banget au trai jisu but ki affair gini ki jing ai but laban ai baro ki jing ai ho we brio lani tang iwe lani siteng lani arlai tali gumta kat kumba ujiet himu u ban ai lani usungba ka tu khot ka bakhat we ka ong ha we po we la sam halaga jong ga jong kat kumba usungba hi tu try jisu kat kumba usungba u ai te ha kani ka pharsi ru ni pule ba uni kunra u ai santalen ha we artalen ha we sitalen ha we te kata ka de jing jiet jong ko mu kanran te bat da ka jing khami lun ti ba un lawan phai kan dan ka jing panroi yakini ki jing ai ki jong te larangi kran company asu kita ki jing ai kat ka badan hangi ka jing sha ki dei ki jing ai ki jong blai ki don ki sap ki phong ru na lor ki to ki bangi puli mentan ki bau blai ula ai hangi ki bangi la yo na do bangi dang khlung idang khna ki ba ki ong ki natural gifts lani ki jing ai ki ba na ka ba long hi ki ba la bo lupa ki don pat ki jing ai ki ba ai hadin ki bangi puli mentan ki bangi ong ki spiritual gifts ki don ki jing ai ki bangi yo namar ba ka don kata ka sap hangi ndre ki don ki jing ai ki bangi yo namar bangi yo jing kai ni ki we ki don kum ki taru te kini baro kat ki ba ula ai hangi kilong kum kita ki talent but kani ka jing ai kini ki talent ka mangila puli mentan ka thau ba u ai kat kumbo pet ye ka jingla jungi kat no bangila ban penroi ka ndai mangi ki ban ong ai nga kata ndrei kumbo ule unu kunrat hakani ka pharsi try jisu jiet ban ai hangi kat kum ba wi itho ingi bangila ban pentrei ki te hakatu ka khon ka ba ar he ka ba ngamut ka ba to ka ba buat nong ka khot ka ba khat san wong te ha wei ula ai santalen ha wei pat ru ar ha wei pat ru ka wei ha wei po wei kat bakum ka buit jong u hi ha wei po wei kat bakum ka buit jong u hi ka bomut kat bakum ka jingla jong u hi kat kum ka jing start ka jing shampang ka buit lani kano ka jing tibin ka badan ha ubrio te kata ka dai ka bangi dei ban chupriang sngewbha kat bo ai bat ba habangi la priang sngewbha bangin sungthu ye ka jing kit khlie jongi te kumangi lekran mene kani ka pharsi ka yeng na ka banta ki kam ki bangi ni pendap ha kani ka jing im ke ka bashabar jong ka jing im jongi ka pau ha ki kam ki jongi ka pharsi jong ki sphongot ki thesati ka kran chphang ka jinglong ka ba hapo kitu ki sangot ki bastat ki don ka to ka jinglong ka ba hapo ba ki pendap ye ka phnyang ha ki khulpi ki jong ki khanang ba ka jing shai na ka sharak jong ki ka nyai pdeng ban shai kat ba kitu ki ba biet pan kimshim la pendap kamot kimshim don ka jing slok ba du blai ba ki nyo ye ki jing ai ki jong blai ki ba ai ling ba man sim ba khoi ba ki nyo ba nyai pendap ye ka jing im jong ki da ka phnyang ga ba kan jam sim bat ba ka jing shai kan nyai mi na ka jing im jong ki kum ka sharak ka ba me tenrei ka hangni ngi ipat ya ka ba shabar jong ka jing im kai ka ba
mi syaba na ka jing em jong ki reunget kadai kata ka baki ki le ha ka jing penan kam jong ki ya ki jing ai ki bo bleu la ai ki te teng teng ni sung thu bakla ya ki ni mix up ha ka jing tho jong apostle Paul ha ki sithi sinong Galatia ukran phang so jong man sim uso jong man sim de kata ka ba sepo jongi kum katu kum phneng ka bala pendap ha ki khulpi kat ba ka sithi sikinong koren ka bangi puli mentan ka sithi ka baningkong ka lenong ka ba khat ar ka khot ka ba saw do khat we ka kran se phang ka ba mi na ka jing im jongi banlong ka jing kar khu yiki we pan te kata ka dei ka jing mut jong kini ki jing ai ka e ka bo khmi len ti na nga na phi namar ha bo ne chi ka ri ka ba jingai ni ha ban up na ka banta jong u ka we ka liang ba ka ju ka por pan ndai bangi shu up ban im jai pade ban im jai tu ndri banginang pentrai kam ya kita ki jing ai jong u ba du khmi len ti ba undol lawan phai pan ba ngin sa unsa shamingi kum ki brio ki bala dai e phang kita ki jing ai jong ki bala penroi ye ki arsha lakum no arsha kamangi i hakani ka pharsi jong ki talen ukwa bangin penroi arsha ye ki bat kumta khanang ba minyo ye ka jingkemen bo kanra jungi ula pdeng yingi kumno ngi kini ki jing ai ka jing sisa kisdang nado meno bangi penan kami kila sedang nado kapor ke bangi ngi pdeng U Trai Jisu ngi nget hu kumunong penim ujong ni bad habangi la pdeng yu ngi IT la di hu ka bakan thup ya ka jing im jong ni ya ka mat ka man siam jong ni bad igini ki jing ai temo u habo la shim mi kita ki jing ai ti ki jong ni upan bahaya ki baru ai bangi pan in penroi ki susu kata kadai ka ba u ula ai na menta jongi de le thu pat tu ka khot ba hadien bon ka khot khat khandai hadien si bon kapor lanin la kham slam lawan phai kong te an la kham slam u kanra jong kita ki sakri wan uyakhan bat ki tikani kren shefang ba habun wan pat kanu ma kasngi ka ba un so wan pat un panjing khan na kita ki sakri ki jong un panjing khan nangi Trai Jisu un sa panjing khan nangi na ka banta ka ei ka bangi ngila le bat kita ki jing ai ki jong langi la penroi ki ngila pentrei kami ki ban long ka jingkar khu ye ki parabrio bat ban longru ke jing yarap ini banyene hadu ke bekut ne ngila pensep e ki ban ngim simpenan kam hok iki ti habon wan un syam mingi hakano ma gadur te bat ngi syam mi kata pat nadu ke dokhat ke ba arfo du ke balai pho bo Trai Jisu hakani ke pharsi batai sepang ke e ke ba u ye syam bat kita ki sekri ke ke ba ja te bat u airu ye ka jing bisar ka badai biang ye kito ke bala trei ban penroi ke bala yo ye ka jing seiso udon kanong ka bakrao ban ai ki ban ngin sapule ye kita company asu hadin ndrei kito pat ki bom sim penroi ke bala kan sting no kumba ki shubu sharut ye kita ki jing ai jong kim sim lai e ki lap miet bagi ki jong ne ka perthai ye ki bukum kita pan un sabishar ki bat ke jing bishar kalong ke jing pensitom ka bakrao jong ka dujok hi kumba la tho ka ni ka pharsi tingin se beteng ban pet benya ye ki jing hikai ke bang yo na ka ni ka pharsi hakita yo pat ki banwan te to bleun kerkhu nam ta ka buram ke jong amen te to nginya duai drawing aingu eme sasisen pan na ka banta ka ni ka por ka bakodor ka bang ila yo ban sedang ban puli ka ni ka pharsi jong ki sipotalan to da kerkhu ingi kan rat ka banginang beteng ban ya pusan ban duriap alor ka jing hikai ka bami ai ni ma ni ka pharsi
bangin dayo atrai sisa ya ke jing kerku ke jong mi bangin long gibriu ke balapan kre na ke benta ke Jingwanpat ke jong mi tu sngo ko pai ke jing kerpat ke jong mi tu kerkuru ya ke benta ke bangin nang puli nang ni syakmat bangin nang mat ke jing seiso hagani ke jing im na bangi pan ke ni keteng tribe nong penim be jing Jesus Christ bada ka bawai na ru to ai bagi jing ai ke badap biang ke jong ke jing ba ke jong bleu ko pa lam bagi jing slok ke jong sim khoi kin shongkar hai lam bat ngi kumu pat lang jong mi hang ni bada kling slok ka pathai menta bada du halakataru amen bleun kerku inang baro